Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ki Pulit ke East Jingtip District ke lekirpad ki pat ba bakini rab ban itho ye weu rang ba ubla do e yala ke jing ha ke jing ja sha tanra kali ha ke Shillong Pamchyndat rimbai men ha ke arpnyo terik ujlio kat kum ke Kyrwoh na ke office u SP ke East Jingtip District ha ke lai pho terik ujlio arja arpnrio la ong ba ha ke miet arpnyo terik ujlio kum ba ha ke po prashiteng ba JAA la ja ke jing ja sha tanra kali ye te ubrio ba ke kali ke la pet ben hadien be ki Pulit na la rimbai outpost ke le Jingtip mar kila her shakate ke jaka ban pinlong ke jing toket par ke jing jurep haba poi ha ke jaka ki Pulit kila lap ke met yap jong wei Briew Henry shem na la satia ban itho yo namar ba Khlieh jong kala pra na ke jing tenra hadien la pendap ya baro ki kam kat kum ki kindon an la pinket ya ke met civil hospital Khlieh riat ban le ya ke postmortem ban menta kadang don ha ke jaka bo met yap jong ka hospital na ka benta ban itho bat ban wan shim no de ki ba hieng hasam la dadan kat kum ke jing itho jong ki Pulit Uniu Briew bamla ban ithu udan keren yang kema san put udan kemet ke bapedeng usnyu rong yong upong da ke t-shirt rong blue bedum rong ke patulun belingkot rong blue bat ke slipper rong le na kaliang ki Pulit ki kerpat ki nu ki betip ni ki bala ban ithu ya Uniu Briew bakin pentip mardo chalat rembai outpost la ni ka office jong superintendent of police East Jingtip Hills kanang ba anla ban pentelun ya ke jing toket ban IT ke met chaki bahien jong Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya